Kajing thap vote ka basis ni kalaya chakmat na kabenta ka election jong ka yung dorbar thawan ka jilla Madhya Pradesh bat kumjuru na kabenta ka election jong ka benta ka baar bat ka bakhadu jong ka jilla Chhattisgarh. Menteri rang badu jong kari Narendra Modi mentakasni ulaong baka Voice of Global South dani kasur jong kiri phangsathe jong ka perthai kadai karinsan ka babyang ka bapenpau ya ka jingkala jong ka perthai hakani kaspa senam ka baar huwe. Katanat ki kambari kala ong bakari India kala penpau sai kadar ya ka jingdon kam jong ki an hodor ka hok long briu man briu bat ban kyar na ka ban simno ya ka jing im jong ki riu pai ba ha ka thma ha padang kari Israel persya ya ki Hamas. Presiden ka US Joe Biden ula banjur biang sasisian dan penklan ya ka jing pen biang ya ki tiar semiconductor ha ka ba ula kham penpau kerpang halor ki jing ya tre deng kat lang bat kiri ki ba kham kongsan untuk ru ya kari India. Haka lempung ICC Men's Cricket World Cup ke Australia ka job dalai wicket persya ya kari South Africa haka jingle ka semi final ka baar Eden Garden hanong ba Kolkata nin kamit haka bakan saya airang persya ya kari India haka jingle ka final.